Khublei para ri. Nga dei Bah Kharabani. Te kaei ba nga mut ban ong ha phi ba nga sajan mynta. Te hooid mo, kum ki Khasi, wat la ngi dei shynrang ruh mo, ngi ju ïarap ïa ban sajan ha ïing ha sem. Ym tang ïa ki kynthei ba sat ki jaiñ mo, kam ïing kam sem, ki sat tiar, ki sat jaiñ, sat nep. Hynrei wat la ngi shynrang ngi trei shibun ki kam ruh, ngi ïa trei lyngkha, ngi ïa bylla, ngi sngi. Hynrei kum kine ki kam pat teng teng ngi ïarap hi ban ngi sait lem. Ym tang ïa ki kynthei ban leh kine ki kam, hynrei ngi shynrang ngi donkam lang kein ban trei ban ïarap lem, khamtam ki kynthei shibun shibun. Te kaei ka khubor nga ong ïa phi ba ngim dei ban ïaleh suk mo, ngi donkam ban ïa sait, ban ïa nang lut phar kine ki kam baroh. Te nga ruh ngam da nang hi ba sait jaiñ. Tang ba jaiñ la jong ha ïing te nga nang hi. To phi, biang phi. Uno uno shynrang ba ong ba kam sait jaiñ dei jait kynthei te, trai u dei u shynrang kai phi ta. Hynrei phi. Hooid kam dei hi tang ki shynrang mo. Ki kynthei ruh teng teng ki ïarap te ngi ban trei kper trei kper. Ju ju shynrang hap ban rap ban ïa bah ban ïa kit. Da.